Kajing persyang jong ke sorkar pedeng ban penkela ya ke kerteng India syaka Bharat kela penki ya kajing mud jong ubapun balang. Kublai parlok ngari bang Mauri nak kebentau Forefront Media. Dang shen ha ke shiti priang snubhaj kajing ya lang jong ke G20 ke sorkar BJP kelajer ya ke Presiden kari ke Draupadi Murmu kum ke President of Bharat. Ya gane ka shithi lapin sa priyang pajba do menteri ka sorkar pedeng u dharmendra pradhan ha ka santrik unai lor ha ka x ka pangijutip menshwa kum ka Twitter ki he ka Bharatiya Janata Party lani ka BJP ki lapin ksan ya gane ka jing persyang jong ka sorkar da ka paong ba ka Bharat ka de ka kerteng trai jong ka ri ba lapin ka la ya ka India da ki pareng Kelampang berim jong Lok Sabha ke Sumitra Mahajan kalau ong bana du ki bor hendai enthai ya kari jongi la khot ke Bharat bat kam baha ke por senchar pareng ya ke kerteng Bharat lapin ke lash ke India kum ke jing smuthu ke jongki Kadung ke jing ong jong ki Rio Shempang ki kila ong ba ke rai ban pin ke lai ke kerteng Republic of India kan don kam banwan ra ke jing ke la ke riti senchar kari ke ta ke baki ong ke constitution UPDT acari ubalong ubala Shempang bha ki kambaya day bat kari di senchar kari ulaong baga kentin India that is Bharat kebalat ho ka article ke baning kong jong kari di senchar kari ka day tang ka jing batai bat omla ban pendan kamya ka da kumwai pat Ula batai balada pinkela ya ka kerteng don kam ban pinkela shwa ya ka article ke baning kong bat nangta ha ban pinkela ki wei pat ki article ha ka riti senchar kari ki badon ya ka ketin India Hakawai pat kaliang persyak la kentho ya ka sorkar BJP bat ong ba ka Bharatiya Janata Party kesngau benyaw halor ke jing pendan kam dagi seng sain perthai ha kaliang persyak ya ka kerteng INDIA lani India ban ithu ya ladi kata ka baki ong ka India Alliance kata ka bamut Indian National Developmental Inclusive Alliance. Keseng Kongres kala thier ting ka BJP bat ong ba ka perthai kala tip ya ka ri kum ka India baki nong India ki tip ya ka ri kum ka Bharat ka de ka India bat ka India ka de ka Bharat kam ton ka nu ka jing ya pher henry ka jing thmu ban pen ka la jendat ya ka kerteng bat weng no sendon ya ka ketin India kam long ka bala ban pediang Henry kat kum ki wei ki terlong kubor la ya thu baka sorkar kala kentat biar ya ka ni ka jingkam bat ong baki kubor halol ka jing persyang jong ka sorkar ban wan ra ya ka ni kamat ha ka dorbar bakerpang jong ka yeng dorbar thawan ka ri ka ban salong shen ka long ka babakla La ban chupin kan mau hang ni bah usnam arajar khat saw kala don ka jingker pa rakmat ka yeng shari bakli do kari kata ka Supreme Court ban penkela ya ka India syaga Bharat Henry ka yeng shari kala kentaj ban bishar halor ka ni kamat Bharat versus India ka wei kari artli ki kerteng ki don ki bakli bale ka wei kari ka don kam artli ki kerteng ngan patai kendiat halor ka ni ki don katu ka ni teligi ri ki badan artli ki kerteng kata ka bamut ya ka kerteng trajeng ki la shupin ke lano syaka ktien pareng kini ki long kita kiri ki badan artli ki kerteng ka Russia ka perthai hi ka tip ya ka ni kari kum ka Russia Henry ki nong shong shnong ka Russia ki khot ya ka Russia China ni tingi khot ya ka China Henry ki brio hang thie ki khot ya ka Chongku Bhutan barong itep ya kari Bhutan kade ka paramarjan jongi Henry ki nong Bhutan ki khot ya ka Druk Yul lani ka land of the thunder dragon hadin kani once kari Switzerland manubam tep ya kari Switzerland ha kani kari ka kerteng ka pher bala itho ya ka ki chibon tali ki jai tien ki bala kran ha kani kari kata gentup ya ka French German Italian bat kum ta ter la itho ya ka kum ka Swiss ka Schweiz ka Swedra pa ka Swera ka Germany ni ji osngau bha habangi pe World Cup baki nong Germany ki chu khot ya kari la jong ka Deutschland ka North but South Korea ki kon samla ki jongi ki besmart ban pet film lani serial lani jingrai Korea kin tip hai ka ni ya ka North Korea la tip kum ka Chuson but ka South Korea la itho ya ka kum ka Hangok nolor ki ni dang don show ki we ki ri ki badon artli ki kateng Sashi sien nga kwa bensyai hang ni ba ha ka riti sensyar ka ri ka ktien Bharat ka don ha ka article ka baning kong ka bala tho kum ni India that is Bharat shall be a union of states Henry ka perthai ka ithu yangi kum ka India ti hatu don kam mo ban penkela no ka ktien India sya ka Bharat haba mangi kinong India ngi tip ka Bharat ka mud ayu bat ka India ka mud ayu
ne episode kum no halor kani pasha jingmut halor kani kamat ha comment section hapo about what glad ban like share pat subscribe ya ka channel ga jangi sa shi sin pan ngadi iban ken tiu mauri naga benta u forefront media